ban rung the court. Share the voice of the people party. But then man kata orang is snow bakal ngebedon kami ni. Bangin lum nginlang kum ni. Kenapa kipai ba kinyo bani shimenta ban long ki the court jong the voice of the people party. Ngai sudah ban kerpat ki kipai ba nong song snong jong snong mola. Bangin tip ya ka jinya linti. Kajungi kom ka voice of the people party. Ka Thong ka Jingkylla ban Wanrah Jingkylla. Hagani ka jilla ka jung. Ka Thong ka Jingkylla ban yang persya ikam bangsa. Ka Thong ka Jingkylla ban penthmai ka jimat ka jiphat Jong ka Jaidbynriew. Ban thau thmai ru ya ka Longriew manbrew. Ka ri ka ji ka Jaidbynriew ji kalangam.